ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khan reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau uba jiliu jingmot lingkhoi kum away na kinong snong jokasnong menriang kabaha papo ka East Khasiels district joka jila Meghalaya ula penram jor ya u Avi Mukteshwaranan Saraswati ubalapan bana ban pelong ya ka gaw dwas stapna Bharat Yatra ni ka jinga pet ba ban khang sho do ya ka masi hanong ba shilong ha ka artrik urisa arajar apsa hau kurwa pala pha ringkat ba ka video ba lingkhoi lo ong ba kari India ka dei ka ri ka ba ai lai lut ya ka jing mani blai kum ta ni ka kon hon jo kan yam Hindu kam dan hok ban penbor yanoi nuru ban mani ne ban chupha bot matla ya ka jinget jo ki wei pan khlem ka jing sothu uwe na kinong susnong joka jila Meghalaya hi berkuwai nga dap da kajing su khya bar nga dap da kajing su diau habayu ya kubor hakini kiniat si ya ka ba ka wei ka seng sitniam joka Hindu kata ka kau dwas sapna Bharat Yatra ya ka ba kamut banwan man penlong rally hang ni hanung ba silong ha artarik Oktober aja apsau ban yala persya yala pajba ban khang do panbam do masi pad haga ju kapor ban ong bangin mane ya ka masi in penlong ya ka masi kum ka kami jong kari India tinakliang jonga hang ni ngayeng hang ni menta ngapan pau hang ni menta bang persya jur ya kan ni ka jingtmu jo kan ni ka seng sitniam ju Hindu ya ka ba ni sothu kum kinong susnong jong kari India ka jongi ka dai kari ka ba ni ong kari sensar pajba lani kata ka democracy country barabang ipulay ya konstitution jo kari India hamtam ya ka artikel ka ba arpusan hando arpra jong konstitution jo kari India jongi kaya thu sai hang to syafang ka right to freedom of religions ka hok ban ngek ani ka hok ban mane ngi don la ka jong ka hok ban ngek ani ban mane la ya kanu kanu kar kom ngek jongi wane ka kan huniam ka jongi klam da penbor yano te solongo balai kanika sang sitniam kawan ban tuklar kawan ban muslia hapo ka jela ka bi ke jongi tinakle nga jonga hangning ka penpau ka jing persya ka bajur ya kanika sang sitniam ju Hindu bad haga ju por nga penrem ya ka jingle jongki namar kila penkhen ya konstitution jo kari India pada maki kidai kinong India kidai bantip biang mangidon ka hok ban mani yano tang baklem da penbor phila ban mani yoksui phila ban mani yokrai phila ban mani mau yuding rai klem da penbor yano te ka jing penbor ka jing mot jongki banwan hapo Meghalaya hajela jongi ban penlong ya kata ka jing ya rally jongki ban persya ban bam do masi ban ong ban yadai ka masi ngingim soi hap ya kan mar ka wei ka jet ben reu ngidon hala ka jong ka riti ka dustur ngi hang ne po jela Meghalaya jongi ngidon la ka jong ka riti dustur jongi la kalong haka jing mani jing nyam ka jongi la kalong haka tin ka bangikran karim ka bet berkum tatar kami pe ki ki jela kumbalong hapo nakalan Mizoram berkum tatar kidon hala kom amar ba lei ba konstitution jongi kal ailat yangi bangile hala ka jong ka jing jusuthu jongi lam da penbor yano tikum uwei naki nong susnong ngapun pau ya kane kajing penrem jur ya kane kajing temu jok Hindu bat ngakwa ban ong hang ne da ka basai ngingim sya kum kajing benreu ba pinwan yalam bakla yangi bat haga juga porong sobon ajing yaro ya baro ki kun hun seng balang ba mi syakmat ban pen pau ya kajing persya jongki bat kum juro ki bala sim khya ya kane ka issue bat ngim kwa ba ka jela jongi kumbalong menta ka jela ka basuk ka basan
pinwan ban pen snam lani pinwan ban pen fer ringi dak takiniam ki jinget jongi klem dak tip ya ka jing sisya bat ngim kwa hiro ba ka jela ka jongi kan long ka jela ban mani ya ki merat ki breng ngidon la ka jong ka jinget jongi ngidon ublai ubang ngi mani hadu menta ngimpat nget ki merat ngimpat nget ki ding kisi ngidang nget ba don unong thau nong penlong jom jongi te khublai sibon khublai sijarngo